Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kini kilong ki khubor bamta kasni. Menta kasni jung ka khatlai trik unai wing hajar arflai u MLA kamau kerwat ba Renington El Thongkar ulayo ban pleno ye ka yeng sa basa jung ki kanthai balatip kum ka girl hostel ka ban hamau kerwat Southwest Khasil District. Hajan ka rural han hakini ka skila yo don lang da UDC jung ka Southwest Khasil District ba tilingwa kong CD lingwa director jung ka social welfare shillong ki mentri shnong sim ka hima maharam nyandro sim yong lembar ki we de ki officer sarkar Yagani ka building girl hostel atay ha ka jingnut ka balong arklur tingka ba lamang pisay ka scheme na po social welfare department jong ka sarkar jilla Bala IT banshna ha ka DRDA Southwest Khasil District ka jingyo ban play ya kani ka girl hostel loong ba kanong ka jingmento ya ki kanthai ki bawan don kam hamau kerwan ki bam don ki yeng bansa basa bar kum juru ya ki khana school ba kinsa shipor Hakajing syakri jo ka balang presiden na mau kerwat kanong kajing ai syakri ka banong kajing mentoy shibon ya ki khana nong kendong jongi ya ki dongwar kajungi ki banyo bansa hangne kum ki khana school ai kuble kerpang nam takaway ka contribution ka kraw ba ya ka balang presiden hangne kalale bar kata kalong ban ai e ka ka jaka ngam tip la ka balang presiden kam ai e ka jaka la ngi yo em ban sedang ka ka building ban ban te pendat kumne ka makalang mentah awak nyai kuble shiwon ibabok kum kontraktor ibala pendat ka por ka biang haka ba lala pendat suai ka expectation ai kuble ka pangai henry la ngim yo ka jaka lese hadu mentang gidang ya bun kam mani wat jaka hangno bantei ka jaka ka babet ka biang te kuble shiwon ka balang presiden hangne mo kurwa kibala shibkie kane barga ko banai kuble ka pangai ki samlaran ba jo kane ka balang kibala ji kenduk yang abon ki samsnem nrusnem mensua haka conceptual kapor kepadang long haka conceptual stage bat perkat nam takane iba laurnyang kijong bahe krang bat kiwei kuik samla na kan kisong mau kurwat nang kapalang mau kurwat kila juyi kenduk yang na kapor sa kapor haka banya budden bat penongkam ya kade kecing temu ya kiwei lenti ba kade kecing temu kapala slam kapala don haki rangba jong kade kapalang lah kalong kijipriat jong ki long kemil ne kijipriat ki samla jong kade kapalang ya kiwei lenti ba kade ka project kade commission kanlong ka basesok kanlong ka mentoy bat karon ra ka jingger ku ya ki kon kerthai ki banyo bansa akan ka hosel nga wish all the best ya ki committee ya ka committee ka banyo peniat ya kani bat ki community ba kani ka jing internet kani ka jing hadur jok ni ka building kan ya isa kumne hoy itip ha ka ba kin sabun ki jing dunai ka pinangla watla kala i hadur kumne ndai kumbalaong IDC le sedang bon ke beci jinur kam kum ki furnitures bat ki wei ki jinur kam hakaban penbit penbiang kene bedin hadin unda ladung hapo bat ndan sedang hakaban perkat ban sedang ye kene ka hostel pin salap bon kita ki jinuna dengan dia persang mendetrelan hakaban persang pendap ya kita ki jinuna baro ki parolok para jor jo kene ka dong ka thai me kirurang bat ngisuk men baju i ki jinur jo phi hang ne bat ngakwa ban pha kene ka message lang ba jong phi bagi dan kami ka support jong pi ki tries nang nang ni ki rurang ba nang ni ki volunteers ya ka penyaram lam dan kanu ko por ha ka ba ka don kanu ko jinge ha ka ba ka hostel ka don kam gi don kam ka support jong pi ki rurang ba ha ka imlang ka salah ni kvelenti ba kum kini ki jat kam kini ki social services ya ka ba ka sarkar kan yo ban ay ka district jong ni kanong ko tangkat ni ringin na yo ni kvelenti bana kapos kapor ngi i yaki kamba bhan kalinga sarkar hakabakan yo pan ai kan kadong ka thanjongi kalong badai kalong ko pasisya kamal pan kamau i madam director ba ka district jongi kan thop ka sab ya ka west Khasil ka southwest Khasil ngidang sa den ki babon kilian hakabaran itu ngi kum ki district ki barang sa den but i community bada kata ka recognition hakabaka sarkar kan yo bad itu ngi kum barang sa den ngin yo ka special attention ya ka attention ka bakhamba ya kan ka dong ka thain ki jongi ni su tanat hadu kata kata ki jing perkenmau jongi madam director hakaba ila appreciate bagi don kisrok ke baba watlah ka bayat menne dang jerking hadu kata kata ngala dai on poi kham kloi ngam ba kata ker poi kharwei duna ngam shulala on poi kharwei duna ngala poi kharwei beje na ka dau ba dang jerking pal kasrok
Hendrai kene kapat i kata ka mensim ya ka positiveness jong i hakaba iyo i ba ka jing tre kala ya chakma isno kuma ka surok kala bahala pa namar ka ya ka jing tre hakaba gidang tre mentah ngi kmelenti bakalenti sinkin ka ni district ngi yo ya ka attention nak sokar kumbangile persang ti sinam baro ban kren ko ka por ko pat sokar barkala sa skore ka jing kren jong i bakalong ka basisha bahag bangi pai hakilenti sinkin ya kene kadong katanjugi baro kaladon ka jingkala ka bakraw kentup ya kene ka highway ka bangiyat man ka sengi kaladon ka jingkala warla kampat dep manta dari kbiliti makan dep hakapor ka biang ala dan ngila bersimi kene kusaju ka building hakabai babok ila pendep haswaju ka por nge don ka jingkermen bakane ka surok ka jongiru onla man pendep shwa ka por ka no ka jingkermen ni kipai ba ngala jukran ni konduktor ki baterai ya kene surok hakaba nga ong ka sarkar kala ay por kluy ya pi ngala ong ka por baki ay kil ay bon pala te ndre wadom kmit ka por ka ba ay yale an pendep ka por kat ba kinala ban pendep kam kloy kata kanang ba bargile tre stat ka bala kumangyo i menta ba ka jik tre kala ya stat ba Southwest Sales District hakaba kamdi tang ka ba don menta kane ka jing persang ban bu kane ka girl hostel ringila don ru ya kam hakaban ri hi kunsuat kadon ka orphanage hakaba ka social welfare kala ai kin sakri wa bha haddo kata-kata ban support ka orphanage hakaba kalaron menta laki khatsna khatlai khatlai snam ye kalaron ka orphanage ya kaba da ka jing page ka social welfare kampat da ikat ki imat ban ai building ya ka orphanage na kata kala ai ka support ka biang hakaban penbiang ya ki khon kiban yo kabam kababit ko biang rekat ro ikinong tre hangtai po ka orphanage ikmilenti bakumbangila inaugurate mantay ka ne ka building ka bahe jong ka hostel jong ki kentei kan poi ka por bangin yo ban inaugurate ro saya ka building ka bahe ka orphanage ha ka bangin dol ki pan kre banang pan kraw banang pan bhaju shu ka orphanage handrei ngal pan sai ka to kne da ka ba ong ba ka jingkiu jong ka roi ka par shisha kasong ay akajing don jong ki officer ki ba dedicate ki ba ay ka por ka ba bhatam ban train ang takaroy ka par ngi kmelenti ba kinme na thi ki department ko pher ki balan ka district jongi ha ka ba pin pha ki proposal ki ba don kam ya ka ba PUE ba ka no service ka ba don kam barwan ra e ka jing mantoy ka district ngi kmelenti ba ki proposal kinme na ki department ko pher na thi ki head department ka district ngi kmelenti ba kinme kita ki proposal ba bah ki ba no ki jing mantoy na katakan ka dong katai isngo tana haduk kata ha ka bangi sngo ha ka bangi tip baki don ki officers ki ban nom hon tang ban supendep ya ka duty la jong ban wan ship ho baje ban lek no san baje lale ban shuwan man ka si ha ka office hendrei ha baki don ki officer ki ba im sngi ban perkhat kumno ban ra e ka jingkala ban ra e ka roy ka pa ha ka dong katai jongi lala ka dei ya ka state jongi barakaway baka state jongi kan keu ko ban ong ki kini jisha baka don kam ban don ki officer ki ba don kata ka dedication ki ba don sha kata ka mensemba tresisha na kam ta ka roy ka par ban na tak jimuto jik pai ba ka state ba ko sai sin pat ku play pi baro ka officer ki ba don ki pamela per bani pi pai ba bani kmilti ban ka jinge trelang nginang la ban ra ka roy ka par ban ye ka jimuto hakim ta baro ya ka bangi don kum ka jingit kle ban ye trelang baru ra ekonomi ka par berika jing mentoy jing pai ba kamtam kibar kam ya ka jing yarap ni don mentah ne ni yang smat ka building nah ka beta jong kita kibar don ka nah ka beta kibar bet kibar biang kibar don kam kibar don ki yeng mala kibar biang gelade kibala ban yarap dalade le se ka building kan nomlong ka mentoy henry na ka beta jong kita kibar duna kibomla kibadon ka jing duna ka yo ka kot kibomla ban yo ki ying ka bit ko biang ban yo ban syong ban sa kani ka building kanu ka jing motoy nam tak bakum kita ban ni community bakum kini ka service kani ay beteng kani ko tiyo na ka po sa por ke menta ka min e menta ka de morning snack hot meals and take home ration namar ba ki don kini ki anyway kini kilong ki be namar da kam khat pada kani ka jing jing per khat ba ka bam ka di nge syong ko neru samri ki namar dam dan jing ko jing ya ka
nga siom nga temental singan lehe ba ki siom nga lehe nga lehe ben namar ba dengan mai fi me su thu me tep nga kerana you menta bali fi bon ke do tulop namar menta nga don data entry operator ki bet deben tap ek figure set Delhi menta la le computerized look OTP fi tep ndale ATM sipo minit lakot ki tap kim check kum tu iba yo so arma pa school metrik PU science rio so pula nomor kamka shu by force shu pen krepat dalam biru sesulit lai benai di komputer fifi che Delhi menta kamuan kapisana Delhi ngilapet VC kamuan ani kena pada minister ke sarkar teng im sutu ke learning outcomes ke jongi. So how do we build up that? We have to give upgradation ke mengilai ini, but kini ki baham ki nutrition which we have to do. So as a social welfare director, I have to let you know. And for that, bangin le transformation yaki jaka ki jongi. So through the Honorable Chief Minister Sir Conrad Sangma and his team of officers, kila create kanang kini mission. Number 1, to strengthen Anganwadi centers. Ngakalikom kimlet yakyong ayam. What is the problem? So now that I've visited, I know the problem is with us. Iklam create the Anganwadi centers, bagi kelong kinwan hang tu, nadu ka kami ba armet, nadu ka kami ba aidut, ngidi ban ayaki, ini marginalized and underprivileged. Namaki klam sutu, they are a problem, they are victims, but they are also part of the problem. Most of the criminal activities, kidi ban sutu kan mentawat bapi, mo ban chutip ki belingi don kampanye rap yaki bengin pen longi ki banang start nama ka banang start nang duna ka ching penstong ki be ka banang nang start nang duna ka ching wara ka problem in society minta tetep ya ke Israel Palestinian wars ki all the Middle East te ka jingthu jong ne ka yeng karong ban ai chakasa ya ki tu ki kan thai ki bam dan mne barang bain ai chakasa ban sa permanent mereka orang tangkap kerja hostel bangsa Sipor, katwa kita dan kam kajam dengki ni pemokron, ni pasal mokron, teng kiwan training, dan teng kiwan puli Sipor, teng kiwan kalau kam jong ka bede bagi long kami, dan teng kam jong ka balang ro, teng ki aman pen kam ni, te kajing sa yang kiberi ni kalau kita Sipor, mungkin orang kenya sa ni. Dia kemudian kita beri working women hostel ni lagi kalau kita cakap juga ni jelas jadi bagi kita beri bisa ni tak support tak dalam ada kakam bagi tu bukan pendek lipai macam lagi jogi. Tes kemudian kabar kalau ba ke jingku juga ni ke hostel kalau ba I preference ya gitu kita beri kita sa senjai yang ni kabar. Mungkin I ini ke lokal nomor ba ini ke lokal ni kelatan ke jengki yang kisam kim kam ban ye kim kam yang basah ban sa susu te kacing tu kalau ban ye kita diberi basah sabar dengan kesenang mengkorat di bamdan yang ban sa ban yang basah ni mo kata kita ban ceni ban tri ban pendak ikam jengki te kan ni ke jengki jeng ni ka kan ka hostel antara kita kerten ka hostel no te tiga bahar kalau ba hadian bala IT saka balang kasyong haka balang mana haka jingsta juga balang kumno bakan penyan ya kene ka hostel nanta kumno bakan penbiang mana ya ki furniture ya ki jingdan kam ki ba don kam ki tiar set ki tiar jet ki tiu ki piang ki pela bagi jingdan kam haka ne ka building ban yo ban don kam na tunda ke situ ba ki kidat te kani ka jingdan kam ban urlong yang ni ka ban penrekam yang ni building ban ngangis kam ban ni ka building kan syakri ya ki tu ki bri ki berangkam ya ka jingera bat kan long ru ka slam ka ban tei ka ban tersiu thia ki bri kom long i kom ne ba ngiran kam kata ka jing ban upgrade ya la di mo ban penkiu ya ka long renyang ladi Omdai tanya kalau renyang mereka yang perkat peran kajing dan jing start bagai jing duit ru hakikam ke bagi tray no kam bagi tray ru ini wan duit kita di kadang bagian long kita di pakar